Pradali kikin hun jong kikin thai kilayo arung shaka quarter final jong ka Maitshaphrang Khasi League basketball tournament kabla penlong ka Khasi Students Union Mawlai Circle hamara nilekai basketball ha Mawlai nong preng. Ki Pradali kikin hun kilayo arung kikin thup na ka pool A ka mau ka siang marbles ka lado bat ka dubak C ka lawan baar. Na ka pool B ka dubak B ka lado bat ka switch hustlers ka lawan baar. Na ka pool C ka touchline B ka bawan ningkong bat ka lawan baar ka de ka temptation. Kat bahaka pool D ka dubak A ka lalong ka lado bat ka lawan baar ka de ka the team. Nya ka sngi kladan artli ki jinga kun hak liang kikin thai haka baka touchline ka lapan ram ya ka temptation ka saupu ar la khatway point bat ya ka nam player of the match la yo da ka dafin lama re jong ka touchline. Kat baka dubak B ka lapan ram ya ka St. Mary's the San Pusau la khatway point bat ya ka nam player of the match la yo da ka Ibar Stalling do. Haka jinga kun kishin rang ka seng samla Mawlai nong preng ka lapan ram no ya ka Black Diamond da lai pupra la arf ka nai point badu Steven Lamare jong ka seng samla Mawlai nong preng ula yo ya ka player of the match. Ka IATM ka lapan liam ya ka mau kodok da South Pulai la lai South point ba ya ka nam player of the match la yo do Gilbert Kharkongor jong ka IATM. Na lor ka ni ka dubak A ka lapan liam ya ka Yai Nebi da San Puwai la khatnri point ba ya ka nam player of the match la yo do Hami Carson Teo jong ka dubak A. Kadwa ka chi in ka lapan liam ya ka dubak D da Henry Puar la khat San point badu biwa alang jong ka chi in ula yo ya ka nam player of the match.